Kumno phin jop ïa ka jingpynshoi? Kane ka dei ka jingkylli ïa kaba nga kwah ban kylli ïa phi bad kumjuh ruh nga kwah ban ai ïa ka jubab. Kumno ba phin jop ïa ka jingpynshoi? Nga ngeit uwei pa uwei u briew ba don ha kane ka pyrthei, ym don uwei ruh uban lait na ka jingpynshoi. Ka jingpynshoi ka wan beit, la ka dei na ka khmat, la ka dei na ka doh, ka jingpynshoi jong ka jingim ka don beit, namar uta u nongpynshoi u don haduh mynta, bad haduh mynta um sangeh ruh ban pynshoi ïa uwei pa uwei u briew ba shong ha kane ka pyrthei. Te dei nangta u briew u ïohsngew ïa kane ka jingkren, u ïohsngew ïa kane ka jingpynshoi. Teng teng u sngew dei, bad dei hangta ba u hap, ba u jot noh syndon hi ruh. La pynshoi nyngkong eh ïa ka Im ha kper Eden da u nongpynshoi, da u Soitan, u bseiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka briew shisha haba la pynsngew ïa ka bad haba la kren ïa ka da u nongpynshoi, sbak ka ngat bad ka la ngop shisha. Bad kaei kaba jia, jlang, ka la leh pop ïa U Blei. Bad ka hap ban mih noh na ka kper Eden ryngkat bad u tnga jong ka u Adam, namar ma u ruh u ïa bam lang ïa uta u soh ïa kaba ki la ïa bam na kata ka jingpynshoi. U Soitan naduh mynta u pynshoi bad u ïa pynshoi, bad dei hangta ka jingpynshoi ka don namar ba u Soitan u don. Hynrei ka por kan sa poi ba yn sa bret noh ïa uta u nongshukor jong kane ka pyrthei, ïa u Soitan, ïa uta u mrad khlaw bad ïa u nongïathuhlypa lamler ha ka pung ka ding. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, Jingpynpaw lynnong ba 20 dkhot ba 10, ba yn pynkordit ïa ki miet la bad sngi sha bymjukut sha bymjukut. Hynrei mynta u Soitan u dang don bad u dang lah ban pynshoi. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba u Soitan u khlem pynshoi tang ïa ka Im, u la pynshoi ter to haduh ha ka por u Jisu, u khlem tieng, u khlem smiej, u khlem lehraiñ ruh ban pynshoi wat ïa u Jisu. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada u Soitan um shym la rieh, lane u Soitan um shym la tieng wat ïa u Jisu ban pynshoi, katno tam ïa nga bad ïa phi. Te dei hangta haba ngi peit ïa ka jingpynshoi, kumno ba ka Im ka la ngop, ka ngop namar ba ka ïaid da kata ka jingstad jong ka, da ka jingsngewthuh ka jong ka. Ym dei ba ka la kohnguh ïa ka ktien, hynrei namar ba ka la sngewdei ïa ka jingbatai ka jong u Soitan. Ka la klet ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ka la sngewdei ïa ka ktien u Soitan, plok hangta keiñ ka la shah shet, bad dei hangta ba ka la leh pop. Hynrei u Jisu, haba la pynshoi ïa u, u Jisu u mait ïa kata ka jingpynshoi da ka ktien. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada ka jingpynshoi ka wan ha ka jingim ka jong phi, phin leh kumno? Nga sngew tang kane kawei, lada phim kynmaw ïa kano kano ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei, lada phim kynmaw ïa kano kano ka bynta na ka ktien jong U Blei, tang kawei to kynmaw, kynmaw ïa ka kyrteng u Jisu. Kynmaw ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Lada ka jingpynshoi ka wan ha phi, phi sngew ba ka wan ba phi dei ban leh ïa kane, phi dei ban leh ïa katai, phi dei ban peit ïa kane, ban dih ïa kane, ban im sngewbha, ban ïaleit shane shatai, lane ban im kata ka jingim, ha kata ka influence jong kata ka jingpynshoi, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, pyrta ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Ka Baibl ka ong ïa kata, shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10 dkhot 13 ka ong, jaroh ba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Te dei hangta khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Ong beit, ko Jisu. Pyrta naduh ka dohnud, ong, ko Jisu, ïarap ïa nga. Bad phi tip ne em, ka kyrteng ka jong U Trai em kan pyndem khrup ïa kita ki bor jingdum, ki bor bymman, ki bor jingpynshoi baroh. Kan jah la ka jah namar ka kyrteng ka jong u Jisu ka dei kaba don bor haduh katta katta. Ka kyrteng ka jong U Trai ka long shisha ka jingmynsaw ïa ka bor jong ki ksuid, ki khrei, ki bor jong bymman baroh. Ka long kaba pyrthei wit dim. Mar shu ong Jisu, khohsiew baroh dem khrup bad baroh ki thylliej ki phla. Kita ki bor kiba hajrong, ha khyndew bad hapoh khyndew, baroh ki hap ban dem khrup. Namar ki ksuid haba ki ïohsngew ïa ka kyrteng U Trai, haba ki ïohi U Trai, ki dem khrup. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi dang ngop shi ngop ha ka jingpynshoi, nga kwah ban ong ïa phi tang kane kawei, pyrta eh ïa ka kyrteng ka jong U Trai naduh ka dohnud. Ong beit, Jisu, Jisu, ïarap ïa nga. Nga ngeit ha kata ka khyllipmat hi phin i ba U Trai, ka kyrteng ka jong u ka pynpra phum ïa kata ka jingpynshoi baroh. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, lada u Soitan, haba u ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong U Trai u dem khrup, te dei tang ba U Blei u ai bor ha ki kjat jong phi ban ïuh roit ïa u Soitan. Haba dem khrup te mut la dem em, haba la dem te ïuh kein na khlieh. Ïuh kein ïa ki bseiñ ki ñiar tham, ïuh ïa uta u sing samla, uta u seiñpoh. Ïuh ha ki kjat jong phi. Kaba U Blei, haba phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u, ka Baibl ka ong, tam don kawei pat ka kyrteng kaba lah ban pynim. Ka dei tang ka kyrteng ka jong U Trai kaba don ha bneng. Kam don kawei pat ka kyrteng, kam don kawei pat, ka dei tang ka kyrteng ka jong U Trai. Ka kyrteng ka jong U Jisu kaba lah ban pynim ïa phi. Kaba lah ban pyllait ïa phi na ka jingpynshoi. Kaba lah ban pyllait ïa phi na kita ki bor jong ka jingpynngop, ka jingshukor baroh ka jong u bymman. Dei tang ka kyrteng ka jong U Jisu kaba lah ban pynim ïa phi. Lada phi dei ka kynthei, lada phi dei u shynrang, ha kane ka sngi, lada phi la ngiah ban im ka jingim jong ka pop, lada phi la ngiah, bad phi la thait, shisha phi la sngew ngiah ïa kata ka jingim jong ka pop, pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Trai, phin i ki kynjri kiba teh kiba khum baroh kin dkut. Phin i ba kita ki bor, ki lyngkor jong u bymman ba ban khia ka jingim jong phi, kita baroh kin pra phum. Namar ka dei tang ka kyrteng ka jong U Jisu kaba lah ban ai ïa phi ka jinglaitluid. Ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka don ka bor ha ka kyrteng jong une u Nongpynim uba ngi shakri. Haleluia. Kane tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta. U Blei un ai bor ïa phi. Bad dei tang u Soitan u long tang ka dpei ïa ka kjat jong phi. Ym dei ma u un ïuh na khlieh jong phi. Dei ma phi ban ïuh ïa ka khlieh ka jong u. Ban pynlwet ïa kata ka khlieh ka jong u. Namar U Trai u la dep pynlwet ïa u ha ka diengphna, ka dei sa ïa phi ban pynlwet ïa u Soitan ha ki khongdong jat jong phi. Ïuh eh tram. Kumno phi don ban ïuh? Namar phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Soitan kyllon bit jbim ha madan. Kumba kyllon u Goliath namar ba u David u ong, me wan ha nga da ka stieh bad u sum. Me wan ha nga da kata ka wait, hynrei nga wan ïa me da ka kyrteng ka jong U Trai ki paid. Namar ba u wan ha ka kyrteng U Trai ki paid. Dei hangta kein ba u Goliath uba khraw katno katno ruh u kyllon khram ha madan. Ba u David u sa ïoh ban pyndkut ïa ka ryndang ka jong u Goliath namar ba u kyllon ha madan. Lada um kyllon, un mait kumno ïa ka khlieh ka jong u Goliath? U jrong eh, u David u lyngkot eh, um lah. Hynrei ka dei ha ka kyrteng U Trai ki paid, ha ka kyrteng U Jisu Khrist, kaba u Goliath u kyllon khram. Kane tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta. Lada phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, phi kawang daiñ da ka ktien ka jong U Trai, phi kawang daiñ da ka kyrteng ka jong U Jisu, khram u Soitan kyllon. Bad dei hangta phi mait noh da ka ktien ka jong U Blei ïa ka ryndang ka jong u, ïa kaba um lah shuh ban kren. Ka dkut ne ka bor ka jingdum kaba pyrshang ban teh ban khum ïa phi, ban leh donbor ïa phi, kaba pynrem ïa phi man la ka sngi, kaba kren, kaba pynsawa ïa phi, kane ka sur kan sangeh. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ka sangeh kata ka sngi kan sa wan biang lashai. Namar u Soitan u dei u spirit being. Nga kwah ban ong ïa phi, you have to be in the spirit. Ka mut phin don beit ha u Mynsiem jong U Blei. Bad ïa kaba phin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ba phin khot, ba phin pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, ba phin ïoh ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Lada phi nang khalai, pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Lada phi nang dih ïa ka kiad, lada phi nang im ka jingim kaba awria, pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Don hapdeng jong phi, phi la sngewngiah ban im na ka jingim, Soitan u ong khie leit noh ïap noh, pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Lada don ka kulmar ha ka ïing ka sem ka jong phi, phi mut leh kano kano kaba kulmar, pyrta ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kyrteng ka jong U Jisu kan pynliem ïa u Soitan. Ïa kaba phi lah kein ban ïuh halor u bseiñ, halor te ki bseiñ ki ñianglar tham, halor ka bor jong u nongshun, bym don kaei kaei ruh kaba lah ban leh pyrshah ïa phi. Haleluia. Ki 70 ngut ki la leit sha kata ka jingshakri kaba U Trai u phah. Bad ynda ba ki la leit ki la wan phai bad ki ai ka result. Ba ki ïathuh ba ong wat u Soitan ruh u pyndem. Ba ki ksuid ki phet, ki mynsiem bymman ki phet na ki briew. Bad dei ta U Jisu u ong, nga ïohi u Soitan u da hap kum ka leilieh na bneng. Jraiñ u da hap kum ka leilieh na bneng. Bad dei ta U Jisu u ong, wat ki khyrdop jong ka dujok kan ym lah ban khang ïa phi. Lada phi la ithuh ïa nga, lada phi la ithuh ïa kane ka kyrteng, ïa kaei kaba nga long, lada phi la ithuh, u Soitan un hap kum ka leilieh na bneng. Dei ta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Wat ju klet ïa kane ka kyrteng. Phi shong kali, khot ïa kane ka kyrteng. Phi ïaid ha ka lynti, khot ïa kane ka kyrteng. Phi don ha ïing, phi don hangno hangno, lada phi don ha marwei, kren ïa kane ka kyrteng, khot ïa kane ka kyrteng ka jong U Trai. To khot kyrpad ïa U Trai, te phin ïoh im. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, phin im ka jingim kaba jop naduh mynta. Lada don ki jingpynshoi, don ki jingeh, ki jingleh jingim phi, khot kyrpad na ka kyrteng ka jong U Trai, phin ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me ba me ai ka jingjop, me ai ko Kynrad Trai. Haleluia, ïa ka jinglaitluid ïa kine ki khun ki jong me, A Blei. Ba ka dei ka kyrteng ka jong me Jisu kaba pynliem, kaba pynkyllon ïa u bymman bad ïa ka jingtrei ka jong u baroh. Ka dei ka kyrteng ka jong me Trai kaba ai jingjop ïa uta u bangeit. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong me Trai Jisu. Kine ki khun kin ym klet. Phin ym klet ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, phin ïohi ba U Trai u pynim ïa phi, u pyllait ïa phi na kata ka jingïap, un pyllait ïa phi na ka jingpynshoi kiba bun, na kata ka jingshukor kiba bun, na ka jinglamler kiba bun ka jong bymman. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, phin ïohi ïa ka kam bah ka jong U Trai. Haleluia. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi, phin im ka jingim kaba jop ïa kane ka sngi, ki sngi kiba nang wan ruh, da la phi kynmaw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kynmaw, buh ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha ka rmiang shyntur ka jong phi, buh ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha ka dohnud ka jong phi. Phin ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim jong phi. U Trai un kyrkhu, haleluia, ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen, amen. Ngeit U Trai un leh ïa ki kam bah ha jingim jong phi. Wat ju klet ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.